kublai pi baro shkatup khubor jangi dan Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentakas ngi kilong. Persya kiseng bhalang garo ya kajingwan buhai kinong Maharashtra Hagaro Hills klem kikot kisla babiang bagi dei kinong India. Hadin ars nam kenti yo penlong biang ya ke annual school sports ka St Anthony's Lower Primary School Shillong hadon Bosco Stadium laim kra Shillong. Pelat pat ba ya kakot jing thu khana hakijing dro graphic tenrai jong Mario Patau hadon Bosco Youth Center Shillong. But tap don buram mi udukot ba menshua kaying dorba Raja Sabha uba Robert Khashie. Ba mentai ne phaj ki khubor ki ba khambania. Uba Charles Marngar uba deru UMDC ka Mauhati constituency henen ka singi ka pratarik uyayong arhajar arpuar ulapli pat ba ka surak badang depshna thamai ka bannet chaka jaka sa ki sister joka Divine Mercy Convent haterso no club Ribhoi district. Yakate ka surak lashna na ka MDC scheme. Shna scheme MDC ka jonga. I ka jing e ka jing janja ba ki na ki yai nang ni class kon. Ki sister ki ba e ka jongi ki ba sa ang ni ki haban yai man ka skin nang ni kalau sisa ka jing e ka crowd. Ki ngasongu yu blay bo dilat yang bang yo beniram. Buram nga ay shoblay hindi kiting la gasonga baro gede kiting tu bat ke bawan nasional dat kiting ku kiting blay dengan ay shoblay ki ko ta blay shubon ni piro njoro ini kena skol bagi porlok jangan bedan lang ki ko ki pai ba ki bedan ki ko kum kadak jong ke jingkli ya unu surok bangi lasna kan od your ribbon ki ko semuanya the way our line. Kinong yalam seng bhalang garo mentakas ngi kila kentu yala ki jong ki parado parasnam bakim dei ban a jaka shong jaka sa ya kinu kibar jela na markane kala aban bu jing e kala ya ki hadien habot kane ga jing kentu kala mi hadien baki seng bhalang ki yo jing tip baladan hado san phongut kinong shong shnong jaka Maharashtra kibla persang ban shong ban sa jubor harongkhon Hagaro Hills klem dala ban pensisha daki kot kisla baki dei kinong India. Kini kinong yalam kila kentu yala ka jong kajat benriu badai ban pensange mardor ya kibakum kini ki jingja. Ka St Anthony's Lower Primary School Shillong kala penlong ya ke annual school sports bakat kendai mentakas ngi ka kendai tarik uyayong arhajar arpuar hadon Bosco Stadium lat kra Shillong. Kani ka jing ele kai kala sedang da ka jing penkiu ya kala ma jong ka school ba jing shim benta joki kena school hadril display ka ba ishong kun. Ukamlal bel neitam ubalong u Regional Provident Fund Commissioner 2 jangka Sarkar India Shillong ulalong ukongsan. Hagani kasngi ladon langru u headmaster ka school u Father Rafael Tham SDB u Father Saji Stephen SDB rector ka Don Bosco Technical School Father Anthony Karkongor principal jangka St Anthony's Higher Secondary School kinong hikai ki khna school jangka ni ka school bar ki kmiki kpa jangki khna. Based on my own experience, all I can say is that never be scared making mistakes. Commissioner but Secretary jangka Sarkar Meghalaya uba Frederick Roy Karkongor ula pelat pat ba ya kakot jinge thu khana haki jingro graphic ka bakerteng tenrai bala penmi da uba Mario Patau. Ya kani kakot la pelat pat ba hadon Bosco Youth Center halat mkra Shillong. Hakani kaski u Father Pascal Lungdo ubalong u parish priest jangka lai mkra Cathedral Parish ula agi kentin kerku kerdo ya unong penmi jangka ni kakot ula buru ya ki jingdoai hakani ka program pelat kon. Unong tho jokani kakot uba Mario Patau ubalong ru u architectural designer ula ay ki kentin pediang sngoba habakran hakani ka jing pelat kot
Uba karkongor ulaya ro I unong penmi jong kanika kon hakaba ulala ru ban aya ka jingya thu khana hakadur jong ki jingro grafik ki ba pen phalang ru yala ka riti ka dustur jong ki khon u nyau trap. Mario for this pioneering book release, because this is the first time that subject on the bio engineering skills, which is the Living Root Bridge, which is the calling card of Meghalaya, has been released in the form of a graphic novel. As you had mentioned, in the past, the Khasis have always relied on the oral tradition. Tia kanika kot ka crunch pang ka jindon kam jungi baro ban emlang bat bani trailang bat kami mariam ngalajar kerteng kanika kot ningkong tenra shwa ki tenat Henry nakada ko jinyang ben kam ka IIT Bombay ki royalties banidon nahaban change no mong hap nikala no chaka kerteng chaka tenra Henry kanika kerteng ru kara arjum mo tenrai kedai ke bayas no tenrai din ki ba penskem yu ding ba ding san but tenrai ru kedai ke yadai berkariti ke dustur jungi ka bangiyo na ka yin kasam ka akor ke buram ke jingadai para bril ka imlang kasalang bat ka jingang jasta Hene kasngi ka khandai tarik uyayong arhajar arpuar la tep don buram yu udkhot ba menshua jo ka ying dor bar thauan ka Meghalaya bat ying dor bar Raja Sabha uba Robert Karshiyeng ubala klat no Hanazaret Hospital hakah nyau tarik mata ubenai hakani kasngi la pendap ya kejingle niam bakhadu hajiyeng sa jung uba Robert Karshiyeng ha Bonfile Road Hajan Stephen Hall la Chumier hakajinga don lang ki seng bhalang ba pher La penya jakani ke jingle niam bat kaduai ka phirat de ifada Pascal Lungdo I parish priest kala imkra ka thidel parish bat bo de jingkran sngolam na ki seng ba pher bat hadien kani la ra don buram ya ka met jing iba Robert Karshiyeng sha ulum jing tap jong ka balang Catholic hala imkra Shillong as a Rang Vaishnav, and that same charisma was carried forward when he was elected as the MLA of this constituency. But Robert was a born leader to a great family, where his father was one of the tallest Khasi leaders whose contributions to the society and the state people still talk till today. He was born into that legacy, and Robert never failed to live up and inspire. Wat hadin bawla kamno skui pat pichili trong cái chính sakri hak imlang salang ya kecai penreu ya kecalah prokoi ni syam bag nilap pakinungan kipaskam trong orang ba kem semula kala pat kem semula telur saja bat kata hai kaktik haki bai bat ni syam bawla produk ya spon ba kike hakadan trong jenglong ngilang bat ngingin bawa senyang bakrau trong parobat unjai keren breu na kapor wala lai nyo na spa trong pertai rei ki kam ki barat ba trong parobat kinam yap lanoro ban pen inu saya ki pat ba halor ka thong ban pendu pendam ya ka jing pendan kam plastik baka kta ya ka mariang bat ka imlang salang ha ka jing im ba man kasngi haka step jong ka paratrik uyayong arhajar arpuar ka kunhun all jantia master roll workers labor union joai unit bat ka kunhun khot ya ka wa mentedu kilami let siu let tada shakiyo ba pher badon hapo joai da ka bara na la ki yeng ki playo ki kho ki shang bat tipin na ka banta ban thebe ki jhur ki do ba ki the na yo kani ka jingle jong ki kalong ban pen sngo thu ekipat ba nong de makim de shu ban ai plastic nang ni shakmat kumjuru kinong thet ba ki de ban pendon kam da ki plajan khnang ba kanum khta ya ka me maryang Hagani ka por ina nagaliang yung khoi wa mentadu churu wa ka all jantia master workers labor union wan biang ini hagani ka yaw thumme ka yung JHDC den wadap li pai baro ki yaw ni kalami bah wo pendo ya ka muna plastik kat ka machami wa ki wa chongdai ki dong dai jor dai do waro Ang ki ot ki I to wa ka plastic man ka jing ma ka jing e ate kam tam I em ha juai to ye ka plastic muna
na ong ka single use plastic tangkat ka man wan hamadan man hayaw hat wan nei liang sarkar ben ko pen perkhin te nei ju pon liang yong i kerpat i ko yo BC yang ke West Jaidel district nei tewan yang East Jantia kam ju ke sarkar waro tasnya bahap ha i ki baru ki yang pi pengkrak kami ka an kemudian pi wang plastik ki single use plastik mo dia penem kam te khanang wa yo yo ye krak lang kam ni i ki nong chong chnong da ye ni dia kerpat dia lai sekedar sarkar kam ram wan hakmat Badak itu ki khubor ngala poy se kabakut tar hadu bangin da ya syambiang khublai shibun